Kajingan ra ya kasurok folin ha pa shilong kadai kabadan kam ya kajala hakibun rukam. Hendrai kaplan kababiang berkabapaka kadai bandan kenang ba kajing kiyo hakaroy kapar kana pendopat ya kajing itanat jong kajaka. Sasisian kasur jing persyang baniadai kami mariang kabawan nasa siliang duriau. Na i Dr. Bramley WB Lingdo iba nakapor sa kapor ia le man penne pensa ya kami mariang lingba kajingwat bania ba kajing ajing mut nakabenta banwanra ya kajing roy jing par klam da penmong ne penjat ya kami mariang ngasyukwa ban pha kan ni kerwo namanta kinong syong jingi siapa jela Meghalaya jipang kajing ot jing tigiding siapa operation long ban shna ya ketu kesurok ke basaulen kani ka plan kla de na do araja khatsan kani ka funding ka wan na ka sarkar jang ka Japan te sarkar jing ka adwan pek kan na do basna man shop ki survey kumno bakin wangi tigiding ba khamret dan kamban ot yaki kata ka teknik yang ka transplant ra yuden na po kitan rai salitung ka wagi jaka dan kamban ot of course ki tigiding ki bahe ki bla shi spas nam ki bahe tingim de ban ot rai nang tu kalanti ba ila ban pendrit kin dia na ka 4 lane la ban long na 3 lane ya kan don la ka surok pat ki dieng ro malai mla ban long ta tang ba ngidai ban thung de ki phau hajar tli pat ki dieng ta ka tu surok ka ban lek sha do shapo khap Bangladesh namang idon kam ka surok ka de ka highway ka wanra e ka jingkot jingkhia e ki yang ngi ki nong ki brio jong jela bat ka ka yarap ru ya ki mar ki mata bakin lek rum sheneng no ka trade ndre ngide banya daro e kamariang hamtam ye gitu ki dieng ki baladan ya palat spas nem ini banya dai ki mentam de tam tajongi nama lagi khon ki ti jongi ki bansawan namar itu ki dieng ki ladan do por pareng palat spas nem shwa te ngim don hop mangi ki riu menta bangin ot ye ki dieng ki balathung ki riu long shwa jongi te kembah news nem shwa ala ya treru bat ka MBDA voluntarily mo man thok ka project ba ka World Bank ngila ayo ka funding ka ba sanpau million te ka dak tu ka pisang ka ba kala don ka MBDA di bantung kumba shispa million teli gidien aka jella bro ka wai ban yarap ikinong kendong ye ki samla ban ai kam ye ki ban penjerngam ye ka mai mariang ni gidien so gidien ki ba de ki original haki cloud batap jengi ban kela ye gitu ki luong ki bela selen penjerngam bang ki kenang ba ki la ban pat ki ki tolong jengi ki bela sang kyang kan pen thandaru ya ke jing shit ke bela palat ya ke mai mariam ba kumta ter ndrei ke surok ke di bandon ndrei ka planning ke di ban biang ke di ban yokam ki khna samla jengi khamtam shinong kendong khamtam ki nong rap ba ka ya lenti ke tu ka highway ke bathamai ndrei ngatet in hap ot in hap pen prai ki lom ki wa in hap pek pat ka slop ka biang khnang bang da slap la shai kan num tuoj kan num pra ka lom ka wa jingi bakan block pat ki surok ya tang ka tang di bentung ya ki ding ki bala ban bat ya khndo khnang ba kan num tua po ban ulap ba ngi ban ai kam mi ki nong kendong bakin penserngam mi tu ka surok folien thung ni ki ding na padeng bentar ter ni kan ni ka planning la de ban dandu ban shwa mde ban ong ki brio bangi khamdan ka planning ka sarkar Japan ka num ai ka bisa ka biang la da kamdan ka planning ka biang ya tang ka ni ngi dia ban ya trelang berokhat ki brio ki bayadon ha kane ka planning but de banyak trilang bagi snong ki tha bat berokhat ka bakaya ka tu lentin na do nasor shadow shakhap bangla de kublai shibun u blame don kat bat phi